Marmar arngut ki longkme bat arngut na ki seng samla shnong. Kinla bandan benta ne kinsha kentup kum ki dekhot ke executive committee shnong. Kalong ka bil bala itu bat ailat daga Khasi Hills Autonomous District Council KHADC. Katay kicing ailat ke KHADC kadai hadin daki post nem baka lumpung ki seng kentay. Kaladawa baki executive committee shnong. Kin kentup lang ki longkme ban long ki dekhot hagikam senshar shnong. Habai kran bat deputy CEM ka KHDC uba pensngain sim ulai thu baka shong hakaching start ki dorbar snong bansha ne omsha ikilong kami banjit rang ba snong henry lasha bandan benta ka executive committee kane kaching don ki arngut ki long kami bat arngut ki samla haka isi kanyerap ikilong kami bat samla snong banyo lat banyasai habai dei bat ka bha ka miat ki long kami halaki snong ki thau Dagatay kicing ailat ka KHADC kalapan long ni kinong ilam ka lumpung ki sengkentay ban ay kublay lapan pao ka kong taylin panbu kabaday ka president ka lumpung ki sengkentay shilong bat kapsor kabala ongru baga jing itu naga district council menta ki kentay ki don ka bor bandan benta haki committee baper naga benta ka bhaga miat ka shnong kane ka bil kamshim lakdo balasha ikilong kami banjit rang ba shnong Henry ka shong ha ka jing start jong kanu ka shnong. Lempong jung kisang kan thei ko bagi ban pau ga jing smu alor kan ka juan ra jungi ya kan ka amendment bill ko ba ina kan thup lang ya sang kan thei sang long mi bat sang samna ko kan ka bill ga jungi na kala jungi kita ka pani ga jing ai jingmut bala kumnu aga executive committee jung ka do bar shnong in nakaliang jong ka second thei kan don bentalang but halor kan ni ngila ong iki ba argut na ginong mi khmat jong ka second thei ila ban ni don benta ha ka executive committee jong ka do pasno magi ong babun ki jingjia ki bajia jong le ki thei kimio ban ya intervene ban ya kan lang namar bagi medon benta ba ha ka executive committee jong pasno tinakalang jungi laong ba in sa persangkat bala ba gi rules tu bin kam benia nang ba kandon ka benta jungi kenthei ka jingi dei barka jipun dei kam ki kam snong na ka por but ngai kan lu hendiat makidon gi baong seng kenthei kidon baong seng long mi tingyong to min persang ha gi rules making jungi la shai bala kumdu nang ba kidon ki snong gi balong convenience ka seng konthei don ki balong convenience ka seng long mi ni sa persang banne ban akomodit nang ba kan ta aya ka ei ka ba julia urus kata te haju ko por ki pisno wangi ngi de bat bon gi jingjia ko snong ba thao kam tam ga jingjia ki jing bat bor ki hadi gi ski bamta yong la daga seng kan thei kan yodon banta ki dorbar snong kamot hagi sti komiti juga snong kan ya sibun na ko banta ban dili ki kam ki ba de ba ka jing ya don bor kam tam gi de ba ki thei te nya kan ro ajing de ba ka jing wa sim banta jong ki kan thei ki dorbar snong don gi dorbar snong ki ba sha ya ki ban wan ka dorbar de mi sha kren don ki ba sha ngi yong kanang yong shai kan ni ba hai ka ya kan ni ka jing de ba kan ni ka kam ni shane aru ka jing start jong ki dorbar snong nama bagi don dorbar snong adu minta kita perkin bandon mata ka dorbar snong kendai ka SC committee lakum du kumno arngut nagi kenthei ki bandon aga SC committee ta ki lagi bagi ya kren ka le jugi bagi penpa bagi sukmat sibuna bagi long shai ki ba kamut bakani ka amendment bill ki jongi ko bai dia ka ilaka administration second amendment bill kan long ka bepa biang na dong sedong kendai kan don bun ki jing gunang ne pa bagi kita ki bangila ban akomodir ka rules ngin la ka rules ya ki bom la ngin la hable biang ka third amendment fourth amendment bangi wanda ni de bakani ka kam kendai ka ai bangi sutuna ka long tang ka wei ba ka tin sang sama sang kan thei de sang long mi dor barshnong dor bardom ka social vigilance committee ki arung ha kani ka amendment bill kata di ka ba ku santam Namar ban mi shabar na yeng hapo isnong pa sa tao ban
pikir ban husiar nagi kam sniu baro syukata kalong kam don kanu ka nongrim jo ka ai dei menta kadon ka nongrim yaki bakimi katkum bala empowari ki yang bahkan ika second amendment bill kecil tadi bagi keren menteri sini bagi kami Iskutan mo kitang kisang kami sakit tayo kuat ng ginawa ban. Teruk dan hok ban long snow. oh yang jadi bukan ika jing dawa jongki katok ni ke ini nagalang jongki ki sengkan tayo kini kisang long kami kebaik untuk ban menteri sini kiong nagalang jongi shy bagi muka ban ya keren ika kam ban long kum kirang basno ndai balar kudu haga executive body ini dalam betaran tadi kalau beri genuine ke basyongnya ke basyong nongrim tadau ngalaong yaki ba ya kan yang inom don problem ban incorporate tadi hagi rules tadi haga ya amendment ke bagi sarang le tendai ya mentang ka syai ba argun nagi nong hikmat naga stengken dai di bandon menta haga executive bar Kini gajing saya ki aru ki kini balan haga isi kada ada nak anya kada tak kerja dulu. kaya jinga jumki bari kata ngin accommodate haga rules jingi nomar haga di ngong executive bar kakan top yaki riurang ba bar kinu ki banda jet te ngila ban le haga rules jingi Sakbaya debat ketu keban ai jingbet iki kan thai bikin jet rang ba snong ai pitla kan thum ema karol. Ya tu buru ngila ong ba haga jingi ba kador bar shnong kan long ki nong song shnong jong katwa shnong katkum ka dustur ka bagi ju pentrikam baling ongum ta ka jingmur kelong kidon ki shnong ki blasha yaki kan thei kata kalau doi ka dustur ka praktis jungki dan pada ki shnong ki bompat sha teta tong ngimrut ban ai bitang kawai ka basurong silain be ram em lasha e baro ki kan thei lagi orang ni shania haka ji start juga darbash nang nuksai berit tapi pai ke darbash nang ha golfling no ikan thai rugi abanya ibinta kata wa jule naga por dan kata ni hap ailat yaki kata ngong ba haka anjung iru kadi ban ong betang kadi kawai bagi nong song snong genjit ya orang ba snong katkum ki dustur ba jule haki snong nang ba itu ki bala sya ikan thai ru well and good go ahead ibang pat syaru kinang de syukat Andre ban yo orang bosnang dah kentete. Kam kata kimi kan, kata kam pi banlong ba syong kentai kata hadum ta kampat don ke jingi kan ru bat ngatrai kan nomlong kapadei ru amara ba ka praktis jungi kalong shine bau orang ba tenrei haka jingi de ber don benta ke haka executive committee la shine yang bagi rules jungi sasna ba bagi armo ke di don benta tenrei haka jingi de ber ka jingi don benta ke barsnang pada kata kasyam baik haka dustur jogi dawasna chai ba haka jinge dei bat ka election kamdei na gani ga election ka hab naki ga hab haka election jogi hima baper kani kadi ka administration kenri haka jinge dei ba ka dorbar snang pada banidon benta nisania haka jing start jogi dorbar snang bakin don benta ne banam ba nom sim ko bor le ha ka jindi ba executive committee ngo snong kan sai bala kum nagi sama armut kino mai kaman nagi kendai armut kino mai kaman di bandon benta ha ka executive committee joga do barsno